Khublei ïa phi baroh, ma nga i Nadia na Fabulous Family Store. Te ha kane ka video mynta nga kwah ban pynshai sha phi kaei kata ka Shillong Local Trade Fair kaba ka Fabulous Family Store ka ju leh man la u bnai. Te ka Shillong Local Trade Fair ka dei ka jaka kaba baroh ki nongseng kam na kylleng hangne ha jylla jong ngi, ki local, mo, ngi ïakren shaphang ki local, kiba don dukan, teng teng kine kiba don, ki bym don dukan ruh, kine kiba shna hi ki tiar, bad ngin sa pyni ïa phi. Hangne ki wan ban ïashim bynta lut ki khynnah samla, khamtam kine kiba don ïa kine ki company jong ki kiba shna ïa kine ki sabon. Te ngi don, phin sa ïohi ruh ki don naduh na War Jaintia, ki wan ban ïadon bynta lem bad ngi, ki wanrah ïa kito ki kharang, mo, ki dohkha kaba ki syang ma ki, mo. Naduh na thiah, an phin i kine ba shna ïa kine ki mombati, mo. Te namar jynjar bha ha kane ka por keiñ, khamtam ha ka kam ka jam, te ngi sngewtynnat ruh ba kine ki nong Shillong jong ngi, mo, kine kiba sah, ki nongshong shnong jong ka Shillong, man la ba ngi don, man la man u bnai ngi ju leh ïa kane shisien shi bnai, bad ki ju wan ban thied ïa kine ki tiar, bad ki ju wan ban ai mynsiem lem ïa ngi, bad nangta na kata ka daw ngi sa lah ban leh beit ruh man la u bnai. Te ngi ïawer ïa baroh khoit, khamtam kito ki nongseng kam, mo. Khamtam i ngam ong tang kito kiba shna ïa ki tiar lade, mo. Namar kum ma nga ruh nga dei na Fabulous Family Store, bad i Lahun, kine kiba peit ïa ka Fabulous Family Store, bad i Rila, kine kiba pynïaid, mo. Ngi ruh ngi ïoh ka dukan sha kyndong. Ngi don, ngi die ki jaiñ khyllung. Te ngim ju lah ban pynmih ïa ka bai dukan, mo, ka rem sha kyndong, ym don ba tip hi de mano ban wan. Te naduh katu ka por hi ngi sdang ïa kane ka Shillong Local Trade Fair. Nyngkong ngi sdang ngi don tang san stall. Hadien pat de te ka wan katu ka jingmut, ka idea ba to ngan leh noh da kumne, namar ba ngim lah ban pynmih te, ka eh bha te. Te ngi ong to ngin ïaleh noh, ngi don, nyngkong ngi don san ngut shi paralok, hadien pat mynta ngi la don sha 50 stall. Ki briew na kylleng ki phone ïa ngi, ki local, mo, nga kren shaphang ki local, kumba ngi ong ki nongseng kam, ki local, ki local entrepreneurs ngi lah ban ong. Ki phone ïa ngi, phi lah ban ïoh u number, phi lah ban shim number u dei 9362066858. Ngin sa tah hangtu ka video, mo. Te kine kiba kumba nga ban biang sa shisien, kine kiba don dukan sha ki kyndong. Te ki bym lah, mo, ban pynmih tang ka bai dukan ruh, kane ka sale ha dukan ruh ka duna, te wan ban join bad ngi. Hynrei ka don pat, nga kwah ban pynshai, lada wan join bad ngi ruh, ka don pat kata ka jingsiew. Namar ba ngi hap siew ïa ka bai jaka, ngi hap siew ïa kine kiei kiei, mo, ki jingpynkhreh jong ngi kam dei kaba suk. Te ngi leh kumno, lada ngi lah bun stall, khamtam te ngi lah bun stall, na katu ka pisa kaba ngi lum na ki stall ngi siew lut ïa kine kiei kiei baroh. Te ym lah ban ong ban ai ei, mo, na ei ngin ïoh, hynrei lada leh ïa kane ka ïew, ka ïew die lang nga lah ban ong, mo. Ha ka phareng ngi lah ban ong ka Shillong Local Trade Fair, hynrei ka ïew die lang jong ki local, mo. Te i lah ka ïarap shibun, bad phin ïohi ruh, ngin sa pyni ha kane ka video, ka ïarap shibun long ha kane ka jingïadie, ka jingïathied keiñ, mo, khamtam ïa ki khynnah samla, ïa baroh phi, ym ong tang khynnah samla kynthei, ym ong tang khynnah samla shynrang, ïa baroh kiba rangbah, ïa baroh kane ka ïew, te phi lah ban join bad ngi. And ka long ka jingwan ruh ka jong phi ban ïa join lang ruh ka pynshngaiñ, mo, kata ba ngi nang bun, kata ka dang best ruh. Te ngi ka sale mynta ngi don hangne ha All Saints, te ngi la kut hi. Te ngin don biang sa kawei, te i Rila iba dei ba peit, mo, iba la long senior duh, ba la heh duh, in ïathuh ïa phi ïa ka sale ka ban dang wan. Te ngin sa don kane ka Shillong Trade Fair hapoh State Central, 3, 4 bad 5. Te Fabulous Family Store ruh kan sa dap 4 snem. Te nga kyrpad ba phin ïa wan ban ïadon bynta bad ngi ba ngin ïa shngaiñ. Tang kumta hi. Hooid. Te 3, 4, 5 ha une u December, mo, 3, 4, 5 tarik December ngin don noh ha State Central, kan kham heh ka jaka. Te kiba kwah ban join, phone ïa u number, you know, like phone ïa u number. Te ngin sa ïa book ïa ki stall ki jong phi. Te wan ban ïadon ryngkat lem bad ngi, khamtam ïa kitu ki bym pat ju poi, ki bym tip kaei kata ka Shillong Local Trade Fair. Ha kane ka kynti ngim ai ka Shillong Local Trade Fair, ngi ai noh da ka Shillong Winter Carnival. Haba ki nongseng kam baroh khoit kan long kum ka carnival, kin wan die ki jingdie jong ki. Te sngewtynnat mo ba la katne 4 snem ngin dap, phi la ïa, ong kumno, phi la ïa wan beit ban pynshngaiñ, Phi la ïa wan beit na ka por sha ka por, sngewtynnat mynta pat ha ka jingdap 4 snem jong ngi, to ïa wan biang mo, ïa wan kyrshan lem ïa ngi, kan long ka jingshngaiñ bad ngin sngewtynnat kein. Te kane ka video ka dei khamtam ki nongseng kam. Lada phi don kiba ha ïing, kiba ha sem, ki paralok mano mano kiba don ine i business ha ïing, teng teng kim don dukan, ki shu die na ïing, ong ïa ki ba kin phone ïa ka Fabulous Family Store. Ngin leh katba lah ba ngin ïarap ruh mo. Te phi ku don ïa i la hon? To ïa wer kein ïa ki paidbah ba kin wan ha u December. Hooid, te ha ka 3, 4, 5 ne? 3, 4, 5 ngin sa don hapoh State Central, te ngi ruh ngi kyrpad ïa phi ba phin ïa wan ban ïa don bynta lang bad ngi. Te mynta kane ka video ngin ai ïa phi ïa kata ka tour peit kaei kata ka Shillong Local Trade Fair ïa kito ki bym pat ju wan ruh. I Bah Sanbok i don dukan ïoh hana i buh ha veranda ha ïing. Te i buh ha veranda ha ïing, te nga i kynduh ïa ngi, i phone mynta la 4 snem bad ngi. Bah Sanbok, to ïathuh seh kumno ka sale jong ka Fabulous Family Store, ka ïarap ne em ïa phi mo? Ka ïarap shi kat dei eh. Ka best bha. Te i Bah Sanbok mo, kum u shynrang briew ruh, peit i shet ïa kine ki cake. Te sngewtynnat kein, te ha ka Fabulous Family Store ym don kynthei, ym don shynrang, baroh namar na bynta ba ngin im mo, ngin ïoh ïa kata ka jingim ba pura mo, long ka kamai ka kajih. Kynthei bad shynrang ngi ïatrei kumjuh kein. Ym don te ban ong kynthei u shynrang mo. Hynrei i Bah Sanbok da ka jingtrei shitom jong i, da ita i ha Laimer mo, batai seh. Ha Kynton Laimer Nongkseh. To i hangto ha veranda i die, te peit mynta pat man u bnai i ïoh ban wan. Te ki jaka kiba ngi shu leit ka dei beit ha State Central, ha Laitumkhrah, ha Anton Hall bad ha All Saints. Bad shisien shi bnai ngi leit na kawei ka jaka sha kawei, ngi ïalam ïa kine baroh. Kumba 50, 60 stall, ngi ïalam na kawei ka jaka sha kawei ka jaka shisien shi bnai. Te ngi don ruh kine, hooid, ki dang ïa bam, te ngin pyni ïa phi. Hooid, ne Nafi, i Nafi ruh phi leh na ïing dei? I Nafi ruh i shet na ïing, te Nafi kumno hangne, kren ba. Hooid mo, na ka por sha ka por nga la ju ïoh mynsiem na i Mam mo. Te nga sngewnguh mo ïa U Blei ba u la ai ïa nga kum kane ka lad ruh, ba kum kane ka sap mo ba ngan shet. Te lyngba ka jingsdang na ïing mynta nga la ïoh bun ki briew mo, lyngba kane ka platform ba nga ïoh ban pyni, ban showcase ïa ki bam bad bun ruh kiba la wan bam bad kiba la orders ruh na ïing mo. Khublei shibun. Peit kine ka dohsniang ne ïong lah ban wan. Don lut. Mo, Nafi te triem ban shet. I Nafi i ong Mam, dei ban ong Mam, ong Kong Nadia mo. Baroh i ong Kong Nadia. Sngewtynnat hi ban ong Kong Nadia. To mo Nafi. Ngi la slem bha i dei na Mawlai, i buh ïa kine ki thrift mo Kong Dasuk. To ïathuh kumno ka ïarap ïa phi kane ka ïu bad Kong Dasuk. Kane ka jingwan shane ka la ïarap ïa ngi shibun bha. Nga nyngkong eh nga ai khublei Kong Nadia mo ba la ai lad ïa ngi kane ba ngin, ka opportunity mo ba ngin wan ne. Dei ha dukan ne teng teng ngi die iwei ar, teng teng ym ïoh, teng teng long. Kumta da kaba wan shane pat de ka ïarap kein ïa ngi ba ngin ïoh ban die ki mar jong ngi. Te ngi ïoh ban pynthymmai biang sa da kiwei ki mar pat de, bang ki briew ruh ba kin dup ïa ïoh ban ïa thied biang kein. Hynrei te ban shu ha dukan te ki juh, ki juh, ki shu sah, shu die iwei ar. Te nga ainguh ïa i ba dei ba lyngba ka jingwan jong ngi shane shapoh, shu ba wan shane sha All Saints, shane kat kaba i pynïaid. Te ka ïarap shibun eh ïa ngi. Hooid, ka don ka por kiei kiei baroh, ka don ka por ba ngi duna, ka don ka por ba ngi die bun, ka don ka por ba ngi die duna, hynrei ka biang hi pat de. Nga sngewtynnat shibun eh, khublei shibun eh ïa phi Kong Nadia. Khublei ïa phi ruh Kong Dasuk mo ba phi ba long ba shlur ban mih te ban wanrah ïa ka kam jong phi, namar ngi tieng mo, kum ki briew te ngi tieng, da ma nga ruh nga tieng nyngkong. Hynrei haba ngi ïa wan lang kumne pat shngaiñ kein mo, ngi hap ban mih namar ha ka ban im mo, ban im. Kam dei kaba suk ban im, ban ïoh kata ka jakpoh namar ngi hap ban trei hi na lade. Em, kum ki nongseng kam lei, kam dei kaba suk, ka dei ka lynti kaba eh bha kine kiba leh ki kam lajong mo. Te ngi don de kum itei ba leh sabon ruh, ale ngan pyni. I kong kum kine ki sabon ine i shna hi. Kine ki dawai mo. Kine dawai stem dei Kong Christy. Te i shna hi ine ki sabon, te i la join bad ngi, i la ïoh ban pynmih. Kane ruh ka dei kaba i shna hi. Te i Kong Christy ruh i lah ban introduce ïa kine mo. Kong Christy, batai ïa kine ki sabon jong phi eh. Hooid. Te nga pynmih lai jait ki sabon, kawei kane ka dei ka green herbal, kaba dei namar ka skin disease, kaba ïarap namar kiba mih pyrshien, kiba mih ñiangdait, kiba mih ñiangsaw, namar kiba long dry ka skin, lah ban use da kane ka sabon rong green, kiba lah ban leh pyndonkam face wash ruh. Te kane ka chocolate herbal pat de, ka dei namar kine kiba pang met, kiba pang syngkai, kiba lang thied, lah ban use da kane namar hangne ngi la ai lyngkar bad kine ki kynbat kiba ïoh nangne napoh jylla jong ngi. Te kane pat de kaba lieh ka dei ka coconut soap kaba dei namar u anti dandruff and hair fall. Bad ba lah ruh ban sum baroh shi rynïeng. Te ki lah ban pyndonkam beit tang da kane kawei ka sabon namar naduh khlieh haduh kjat. Te i Kong Christy ma i wan shong kein i la ïoh te ka ïarap namar la ïoh ban advertise mo Kong Christy shu buh ha katu ka jaka shna jong phi. Hynrei mynta hangne ki paidbah ki wan ki nong Shillong lei ki dei kiba kloi ban ïarap ban wan thied ban support haba ki ïohi lada phi buh ha ïing ha mano ban wan ha ïing jong phi. La long kumba buh rieh te mano ban wan rung ha ïing jong phi ban ong mo ban wan wad lada kumne ngi ai ïa kata ka platform ba phin wan ban pyni kein ïa baroh khoit ba ki briew ruh kin ïohi namar ym don por ban ong ban leit sha ïing jong phi em Kong Christy mai mo. Long ba buh rieh noh kein lada U Blei u ai ka talent ïa phi, phi buh rieh ïohi shaei phi pynleh noh ei mo. Te ka bha kein ba phi wan hangne mo. Ngi sngewtynnat ïa phi ruh. Te ki don kine ki bah bah ruh peit hangne. Kine phi ïa shna hi kine. Peit ym tang ïa ki rangbah lane khynnah samla ei peit kine ki khyllung ruh ki wan die ïa kine phi ïohi ki ïa draw hi ïa kine. Te lada U Blei u la ai ka sap ïa ki ba kin draw na kane ki la lah ban pynmih te kata ka long la hikai ïa ki kein ba kin ïeng ha la ki jong ki kjat kumba ngi ong ba ka eh ban ïoh kam. Te bah bah kane peit ine phi die katno? 50 tyngka. Ine 50 long lada ngi support ngi wan ban thied kine ruh kin dang draw shuh shuh mo kin dang long kin dang pyntbit te kata ka talent. Hynrei lada ma ngi ki paidbah ruh ngim appreciate ngim thied kine ruh kin thait noh hi em. Kin thait noh kein ani ym don ba ïaroh ym don ba ïohi kata ka jingtrei shitom jong ngi. Te kumta te ngi hap ka jingwan jong phi ruh ka long ba ai mynsiem. Mo bah bah phi sngewtynnat ne em? Hooid. Ki la ïa die ne em? Hooid. Sngewtynnat. Te sa wan biang kein mo. Ben? An ngi don i Ben ruh. Hangne ruh i Ben i kamai ïa la ka jakpoh da kaba phi lah ban shong hangne in draw i Ben. Peit kine i Ben. Te peit ine lei kaba bha briew bha. Bha briew bha. Tang ki khmat ruh. Te phi lah ban leh kumno i Ben i draw kumto kein live sketch. Te hangne pat ki briew ki phah draw te i Ben ruh i ïoh ban kamai kein mo. Te i Ben kine barit barit ruh ngim lah ban shim bai stall. Namar katno eh mo. Te nga ong ïa phi lada ka tam kane ka bill jong ngi baroh khoit naduh ka bai jaka ngi lah ban ai ka free stall. Te ngi don i Mercy, Mercy. I Mercy, i Mercy i shna hi kine. Peit kine ki dei ba shna hi i Mercy kine jyndeng baroh khoit Mercy. Te bad miet bad step i Mercy i shna. Te nyngkong im phi shu leit ai sha ki dukan de Mercy? Hooid, dukan jong Bah Ïing, ha ïing, dukan jong Mama Bah Inya, ta ha Nongthymmai, Dum Dum Farm ko. Te nga shu leit buh hangto, nga buh khyndiat kein, kum ym dei kumba hangne shibun kumne. Hooid. Te i Mercy i leit buh kumto ha ki dukan ha ki kiei. Hynrei lada wan hi ïoh ban ïakren bad ki customer, teng teng da dei birthday mynta lei shi kine ki da dei birthday mynta lei ka la dei kato kaei kiba shu ong ka trend mo. Kata kaban da wan birthday ïoh gift ruh. Te kaei kato ki ong kaba pynphai ka la te ka return gift mo ki shu ai. Te teng teng ki order bun kein bulk mo shu ong dei da ka phareng dei bulk. Ki order bun kumto. Ki ai return gift ki lah ban order da i Mercy. Katne katne te sngewtynnat ka ïarap Mercy phi sngewtynnat ba wan? Hooid ka ïarap bha ïa kaban shu shong ha ïing kumto mo. Te dang shna la ïoh wan display hangne ban kham die kham bun kein. Hooid, te kata hi ka dei ka sap te, ka sap kaba U Blei u ai i Mercy ba in lah ban shna ïa kine ba ban im ruh bym dei ban long independent mo. Mo. Ko te ban ïoh ïa ka kamai ka kajih ban kumta kein ban wan hangne ban pyni ïa ki briew ruh bad ngi ruh ngi thied hi mo Mercy, ngi thied ngi deng da deng bun ba jah pat la ïaid shini shatai la deng la jah kata ka shu shkor ruh. Te mynta ruh mo kum, bad ine i Susan mo. I paralok i Bah Ïing ruh kumjuh. Te i Susan ruh i la don la slem bha bad ngi ki join long ki leh ïa kine ki Wonder Chef mo. To ïathuh Susan khyndiat. Te, khublei shibun. Kaba nyngkong eh nga ai khublei ïa i Kong Nadia, Fabulous Family Store. Ba ngi ïoh ka lad ban ïa wan ban ïa display kine ki tiar ki jong ngi. Te lyngba jong ka Fabulous Family Store, ngi lah ban ïoh bun ki customer na kane ka event ka jong i. Te ka dukan ka jong ngi ka don hapoh Mawkhar bad ha Motphran bad kawei hapoh Pynthor. Te ngi ai khublei na ka team Wonder Chef, ngi ai khublei ïa i Kong Nadia ba i la ai lad ïa ngi ba ngin wan ban display kine ki tiar ki jong ngi ha kane ka event ka jong i man ka por. Te ngim ju miss ruh katba i khot ngi wan beit. Namar ba ka event ka jong i man ka por ka ïaid ïew bha bad ngi ïoh bun ki customer ruh na i lyngba ka event ka jong i. Khublei shibun. To, te sa ïa leit sha dukan jong i Susan ruh mo. Long ïa leit ïa wad kein mo. Te hangne ruh suk ma, shisien shi bnai phi lah ban wan hangne. Te lah batai tu ki jaka ruh. Kong phi ïoh i suk hi ïa kite ki embroidery jaiñsem mo. Batai sa kong phi ïa dukan phi hei. Hapoh stand taxi Mawngap, hajan Motphlan. Te nga suh ïa kine ki jaiñsem, ki design katba phi kwah. Ngi ai kine ki sop T-shirt ruh nga suh. Ki design, ki design, ki size la la ki jong. Ki blouse ngi suh. Te kong phi ïoh ruh ba la slem bha bad ngi beit mo. Kine ani ngin dap 4 snem sutana te kong phi ïoh. Te kine ki khadu ksiar ki mo don lut kong phi ïoh. Te da kwah ki jaiñsem kine ki overcoat ki ka riam Khasi ruh phi pynbiang mo kong phi ïoh phi leh dei. Em kane kaei? Jong shynrang kein hooid. Hooid. Te mynta pat nga don bad i ba mo. I ba te la slem bha bad ngi ani la katno shuh i join. Te i ba ruh mynta i la leh ïa kine. Sa ïa peit ngin sa pyni i la leh ïa kine ruh. Te i ba to ïathuh khana noh khyndiat mo. Ka lynti jong phi bad i kong Nadia lane bad ka Fabulous Family Store mo. Te nga sngewtynnat shibun ba nga ïakynduh ïa i kong Nadia almost 3 years ago. Te ha ka por ba nga nang sdang nga bud ïa ki handmade products kumba i batai. Te ka long kaei kaei ba sngewtynnat ba i ai ïa nga kata ka platform, khamtam ngi bym don dukan mo. I ai kata ka platform ba ngi ïoh ban showcase ïa ki tiar kiba ngi shna hi bad kumjuh ïa kine ki tiar mynta kiba ngi import na bar. Te sngewtynnat ba i kong Nadia i ai kein kum kine ki lad ki lynti mo ïa ngi. Te bad ïa baroh ruh nga ngeit ki bun nangne ki bym don ne ki dukan ki jong ki. Te thank you so much kong Nadia for this opportunity. Te ngeit ba phin dang kiew, phin dang pynkiew ïa ngi ruh kumjuh ka dang mih ki sngi ki por. Thank you. Te kawei mo, kata hi kein ngi hap ban kyrmen ba ngi hap ban ïarap iwei iwei. Te ngi hap ban ïa kyntiew ïa iwei iwei. Ym tang ban ïarap, kyntiew mo. Rah sha jrong ïa iwei iwei. Khlem da don kata ka jingïabishni, khlem da don kata ka jingïapihuiñ mo. Kito baroh ngam, ym poi shano shano te. Te tang kata hi ngi hap ban kyntiew ïa la ki jong. Bad ngi hap ban burom ruh ïa ka jong kiwei. Kata ka dei kaba nga shu ong beit. Ïa ka jong la jong to ngin ïa ïeit, ngin ïa kyntiew to. Hynrei ïa ka jong kiwei ruh ngin burom hi kein mo. Te kane ka dei ka ïew ïa die ïa thied kata kaba ngi ju khot ruh ha ka ktien phareng ka Shillong Local Trade Fair. Te shisien shi bnai ngi pynlong mo. Te sngewbha ngi shu ai ha ki news kiei kiei te sa peit ki poster kiei kiei. To khublei shibun to i ba mo. All the best. Ani ki leh noh ei te lada ngim ai kata ka platform ïa ki khynnah samla mo, kine ki local jong ngi. Lada ki start katne katne, ki nang katne katne te lada ngim ai lad ïa ki, lada ngim leh ma ngi ïa kane ka ïew bapli ngam tip. Hooid ïoh ki don la kiwei ki lad, hynrei nga i ba kane ka lad kaba ngi leh shisien shi bnai ka ïarap bha. Te kata nga ong lada phi don hynmen para paralok phi i ba ki don ïa ki sap jong ki, ki business, kito kiba shong dukan sha kyndong sha shaei. Ong ïa ki ba kin contact ïa ngi. Kumba nga ong, ka jingsiew, ka jingïalum lang ïa ka pisa ka hap ban ïalum lang. Hynrei lada ka biang lut baroh khoit ka bill ngi la kheiñ te don kiba ïoh ïa ka free stall ruh. Khamtam kiba da kyrduh shisha, kiba da don jingeh shisha. Te to kata khublei shibun mo.